出国那个schlemm中农山戏嘛。Om dan dawai bala penjam datang mapi ban ai jing tengan. Tuh, biar apa? Wan shan lang no bat nga ngin ya lek men ngin le suba jing pang jing swai kan pe che ngai bat pi ba i ngam don jing ku slai ha ba jing i nga la yo ma na pi ba i sa shi sin pan om dan dawai bala penjam datang mapi ban ai jing ngen. Kuplay pi baro ki pajba ki baju kersan ya ka channel ke jongi unong sign hima. Ti katno ngadap dan yusukman bang don lang ne bat ini i wan ri pengrup pet las lembak ngim ju isu ya pi hadin ket juga jingruai jong kadau. Ti mentang laya kenduk biang menta sa ke jingruai jong ka jingyum. Kebai kerteng ngalayo amat. Ti mentang i don lang hang ne ka kadiang naka kadiang i don i aktres jongi. Bat naka kamuan pat i don i director jongi i Kiki Garot. Idai way samla ibala pawa ban direct yaki film kasi bat kini music video ke bami mentaro de maihi ba direct wat ba shoot ro de hakne ke jingroi menta jo ka film jing em ke bakat do ke badai jingroi ke balai hadin jo ka jingroi tawan ba it bat mensim ka kemen kene ke jingroi menta ke dai ke bai kete ngalayo mat na ka film jing em ke balabu terek ban pelaj haka arfu terek mentau benai no bombar arjar puwe ha channel jong ini channel jong Kiki Garot hi haka pon riba je tingi kwa hanamar ba yakne ka film en seperti ino haka lai tarik chung no pra ne disembar ajar puai tingi kwa banyak keren bat kini arngot nak ka daud pelong ban mi kene ke jingruai ti kwa ban batai kendiat kumno ka mi biang kene ke jingruai haswa ban pelat je kene ka film Habiju Cinema. Wan shan lang no bat nga ngin ya lek men ngin le suba jing pang jing swai kan pe che ngai bat pi ba i ngam don jing ku slai ha ba jing i nga la yo ma na pi ba i sa shi sin pan om dan dawai bala penjam datang ba pi ban ai jing ngen. Ting ikwa banyak keren kong menta bat i Kiki Garot ibadai director jong kane ka film jeng yam te ba Kiki kendiar ya tu yangi kumno phi kum director ya tu yangi kumno ka poi biang bat permi ene ke jingruai bai kate ngalai omat hakane ka film jeng yam ya ka nehi ka jingruai ngi poi namar ba ya ka film jeng yam ge ngila don lupa hi ki jingruai kumba artli ba ngila permi kumba la aslami te menta pade namar ba filasu ila poi Desember la di ke forshat te ngila asna no ikne ka jingruai hakata hi ba long ba phi ki pai ba phinsa yo hi ban tem ban sha te sakawai pade ngi penwan ye kne ka jingruai kade be ba namar ba ye ka film ngila dep la kum aslem hi hendre nagadau jong kne ka lockdown ngi film yo shura ban penmi ye ka film te hakatu hi kapor ngi poisna no ini jingruai khnang ba pinkan mau biang i phi ki pai ba ya kane ka ban pinkan mau biang i phi pai ba ya kane ka film jingem namar ba ya kane ka film jingem hi la mut ban penmi ha ka laitrik jong Desember te ya kane ka jingruai pa deng in penmi no ha ka arpo trik jong November ti ya tu yangi nak ka daw ba pelat no ene ka jingruai ha ka channel jong pi Kiki Garot kadau bangi pelaj beng ni jingruai ka channel jongi hi kade ba ya kitu ki jingruai bala dep la pelaj hi ka channel jongi te namar ba ka ba de ka banta jong ka film te ngim I producer im kwa sure ban ai no showe tingi la pelaj ha ka channel jongi Wan shan lang no bat nga ngin ya lek men ngin le suba jing pang jing swai kan pe che ngai bat pi ba i ngam don jing ku slai ha ba jing i nga la yo ma na pi ba i sa shi sin pan om dan dawai bala penjam datang ba pi ban ai jing ngen ti mentang idon lang hang ne bat i actress mo ngim kwa ban chushong ban pet ya ka jing keren jonga bat i director ti
Pi ru ba ba phin melan ba phin nom that man petang i director jungi te mentangin poino sai puron jungi i puron jungi i wanri pungro mi kwa bani kan bat pi menta kumno piyo bani si menta biang sak ne ka jingruai ha jingruai tuan ba i piyo ma pi men sim ka kemen ro ki bro kala kemen sisa lang ba ka jingruai jong pi te menta kan ne ka jingruai ngalayo umar ro piyo biang ma pi ya thu yang i kumno pi poi biang ban yo ya kan ne ka jingruai ka balai sen te ha ka jing sngo jonga te nga sngo ba kadai ka jing kwa jong i producer jong i ma ka jing kwa jong i hi bangan dan biang ha ka ni ka video te ka ha ka ni ka music video ba khadu jong ka ni ka film jing em te kadai ka jing kwa jong i hi bangan dan hang ni kan ha ka ni ka video bar kum juru i director ti namar kan ne ka jingruai kadai jingruai ka ba kumno kadai ka jingruai shot ne kadai jingruai slow ne kumno pi bala shot ya kan ne pla sutu kalau kumno gambar jong pi ba pi shot ya kan ne ka jingruai kan kani ka jingruai hi i producer jongi but ila long isnak nang kani ka jingruai ban sngo mo ba ha kani ka lockdown shwa ka lockdown ngi kumno ngi long comment ngi kendu ngi smutanat mo te kalong biang lot barok han hendrai kawan ka knyang jingpang mo gumto te harin pada ngem yo show ban kendu you know ngi shushong ba haying hasam te hadin menta pada balat kani ka lockdown te long ya yo biang si parlok banyak kendo tinggi yo mat kenya kata ka jing kemen ya kata ka jing songshen ngi habang yo kendo biang ni bat ki ba it pathon ma te takadaw hi producer jongi rui lashna kenya kani ka jing ruai bangi la yo man long la yo mat sha kenya ka jing kemen ngala yo mat kadai ka jingruai jing it na kadai ka jingruai kum do na mar kadai ong ngala yo mat sang bangaro ku ba yo mat no ya tak te pibat pi sutu kum no ya kan kani ka dai ka jing ruai jing in ka batai khnang yakito ki ba ya age ma si paralok si samla ki bala jingai mo no mar por ba lockdown shaban lockdown ki kundu ban man gasngi ki yo bani kren banya kundu te marsen lockdown pade kimyo show ki shuya bun kam tang manya le video call banya shu call ha po phone te kani ka jingrai ka batai bhas phangi to hi ki baya age parlok si samla terus tenar kan kum kejing batai jong i aktris jong i ong ba kani ngala yo mat ka thau bahaya ki samla te nomor bahak por lockdown pimnya kendu shu tadi mata lagi lockdown le kendu tinggal yo mat mo te ketno ka jing subang ji sutiang habang le yo mat ya ta ka jing i tinggi skem ba pin sa yo mat shu kambang andala apply ka jing ruai but pin se kendu habiju sinama ya kitu ki jing ke maju pi Wan shan lang no bat nga ngin ya lek men ngin le suba jing pang jing swai kan pet ngai bat pi ba it ngam don jing kuslai ha ba jing in ngala yo ma na pi ba it sa shi sin pan om nan da wai bala penjam he tang ba pi ban ai jing ngen tementa ngile ka jing shai na i actress jong i chapang ta ka jingmot jong kan ngile mat ti khendiat na pi director batai sa pi kham khendiat chapang kan ka jingruai ka bai karte ngala yo mat ke ek jingmot ke jingmot chi samla ne ke ek jinglap ka jong pi ha ba pi direct yang jingruai kani ka kentin ngala yo mat kala shonglang habaro akiliang la de ha ka jingit ne la ka de ha yeng asam ne long kumta gen te kani hi ka kerteng ngala yo mat ha kani ka music video ngi penwan ba ha kata kedur ba kini si perlong long hadin ka no shu la slam ha ka wei pat ke singi kila yo ken ban ya kendu ha kata ka por bade ki lap no ken ya kata ba kumbong ba ngala yo mat ya ka cingi ngala Sutunat bagi le yo mat biaya ka cingit. Haden ka lockdown ngile yo mat biaya ka cingit. Lembah kene ke jingruai. Di takadaw ba ngisa ai jingruai. Ngile yo mat te ngile yo mat biang mentah ka pertai kala ba. Tia. Di sutunat nomor ba. Den ya thu yang ikindiat nomor ba nakai ka daw piplat no ya kene ke jingruai ka arpo terik. Ka ba penlong ingi ban pelat ya kene ka jingruai ka arpo terik ka de hi kumbang oi phi mane ba ya ka film jingim ngin sa pelat no ha ka light track jong December
te yakne ke jing roi pade ngila pelaj no hakne ka arpotrik kan sa long no khum ka kanja public city ro ban pen ithu e ki bru ba ka ne ka film kala janmi te hakwe ke leng pade ngi pelaj hakne ka arpotrik ka de be ba phi ki be ba phin sa yo ban ya shat ek comment bot phin sa yo sha kin ban banong oh ngila yo mat ya ke jing comment Gila ya umar jing kemen to kadai. Terus tenat ba direktor ila batai ba kene ngali umar kalong ba si benta ban promote ban pentip ba ka film GM kan light. Ban pedih hak light direct habi juicy nama. Dia Desember lek de per piknik mo. Ada per piknik kibru kini shot kini enjoy kini ke jingruai. Haba jing it ngalai umar to. Di menta ngin poi bang sai puran jungi aktris nomor ba. I aktris jungi i shot. Dia ngikwa nomor ba haka mesim ke kemenru ke de jingruai shot. Dia hakane ke jingruai ngalai umar ke de jingruai shot. Dia ngikwa bentip kumno pinang ban shot. Ha jing shisha te ngam deire kata ka nong shat mo long deire da kawai shne shtay da like picnic ite shat like shat da libam kana ta shat like shani ha jeng hasam re ngam dei ken kumban ong gita ki mo basit ong hiki professional dancer mo te nga te ngam longum tan re da bayo hi ka jing hikai pade ka babyang te la shu shat like shani. Terus tenat ba ti ya tu yang i hakane ke jingruai mano bashat lang bat pi ki aktor ne aktris ne chui pata yang i nomor pi chat hak tu ke jingruai. Hai. Te hakani ka jingruai nga dan mga i Naki Wanda and then ni Pira Arman Golden bat kumjuru inong hikai shat jungi wan bat. Hai. Ti kumno kan ke jingruai ki pajba kilan e ban shat pi tu ka e ne ke jam kanang ba ki pajba kilan e ban shat endala mo endala plaj ne ke jingruai ki sutu kumno pi bala shat ne jingruai. Nga sungo ba lada nga la ban shat nga ngam dei hi kanong shat bat tebet kadu kata tambah lada nga la ban shat ki pajba ru ki la ban pun bot. Wan shan lang no bat nga ngin ya lek men ngin le suba jing pang jing swai kan pe che ngai bat pi ba it ngam don jing ku slai ha ba jing in nga la yo ma na pi ba it sa shi sin pan om nan da wai bala penjam de tang ba pi ban ai jing ngen. Ti kendiat nomor ba ka jingruai jong pi kum ka kandailat. Wan bat nga wan haken dailat fikir kemar tu jingruai. Wan bat nga wan haken dailat ki berban jakaro ki shat bait ki kan mau ya pi. To. Ni wan satu kum jingruai mesim ka kemen ro ki breu ki kemen ki shat lipik kene ke ro. Ti pi kimitan tina am bakane ka jingruai ngalai umat bakan long biang kum ki jingruai ke baki breu ki shat bait manta katla. Nga kami lenti ba baki brio ken baki pat ba ken sungutana de kani ka jingruai namar ba ha kani ka jingruai de shu mo badan tang mga nong ka kani ka jingruai la bon ba ki artist te la dan la de artat ka jingle stom jong ki sau san ngot ki artist te nga kami lenti ba ki pat ba ken ya sungutana bat ken ya tem me kani ka jingruai da ka jinget. Dia kup tu ngila yus ngeu ba lebatai ba nalor ka jingruai kandailat ketemu sim kemen jong film jing im pasakane ka way kipai ba kin yo ban enjoy manta katlang. Dia ngin skam ba kipai ba kin kersan nya kene ka jingruai andala apply tak arpautere. Tingin ngin pai manta sa i director. Dia namar nang i kane ka jingruai ro don lang ba du golden. Dia ki don lang ki aktor ki bala paulang hanero. Dia shui tu yang ikum no ka poi ba kin mi lang baro kini aktor ber kumjuru i ba du golden suchang. Idi we aktor. Yakane ka jingruai ngi la bu kato kan ngot ki artist but balong kam special ngi penrung no ya Golden Star te ya ini rungi penrung namar ba ngastana namar mangi desi parasnong te kwa hi ban don bentalang bat parasnong gen snong jonga de naraliang te Golden ru de naraliang te pranong raliang te stanat hi bani trekam ke poi penrung no ke ni ban khot no ta la long kumta ke ma namar ba na artbi ki jingruai lami na ke film jingem te long ha ka ba khadu ngi kwa hi ban pen pher de hang tuang ne artist ke te hak tu hi ka por ngi ong ni producer ta la biang ne ban penrung no golden te ngi penrung no ke
Terus tenat kinong reliang pilih I mentala bahkan nega channel kejongi. Dalam ikan nega film pihak pun Christian baik merini ruk dena reliang. Natain tan reliang. Tiba guduk guldan ruk reliang. Tepin saya Christian lang. Kunjuru in kongwandri ruk dena nation long. Dalam benar. Tuan bok bisa poin reliang tu sedikit sedikit. Tahu. Dia mentangin poin biang saya direktor. Dia ketu kejaka ke bah pisut yang neka ngalaya umat ngeli itu trailer. Ke internet bah pia tu yang ikin dia hai kejaka tak mentiap. Ketu kejaka ke ha Richard Sngi ke bah don ha Damside. Dia tu yang iya kena ke jingruai mano berwai but mano pasnai kena ke jingruai. Ya ke ni ke jingruai la senada I DJ Wanshan iba pi kipai ba pi last tenat ya ka jingruai ke ba ila penmi but idai ru iwe ba pau ha menta ban snai ki jingruai ban snai ki trak te yaki nong ruai ru ki badai na jantiahi te long hakane hi ke jingruai ngala yo mat lakhle lang hi baro khoj lakhle lang na jantia la khasi ha ta ka da la subang Subang. Ni sutu bah kena ke jingruai ngit baki pai bakir subang nomor la klelang nongruai baro tinggi sunat bayu mentalang. Wan shan lang no bat nga ngin ya lek men ngin le suba jing pang jing swai kan pe che ngai bat pi ba I ngam don jing ku slai ha ba jing in nga la yo ma na pi ba I sa shi sin pan om nan da wai bala penjam he tang ba pi ban ai jing ngen Ti mentang ngin pai biang sai aktris jongi. Ti namare kena ke jingruai en pelaj hak arpo terik mentau benai. Ha channel jong yi kiki garot. Ti naklen ju pi pilan em ke mesim men kende banyu ino ila de. Ha kena ke jingruai. Ngala kende sebapalan ban peje kani ka jingrai nga khmi lenti ba ma kumbangi la ya tres tom kum ta hi ngin ya itnat mo ka video ru te khmi lenti kum ju hi ya ki paj ba ro baken itnan baken ajing kersan kenyingi leng ba share kani ka video pen sa phriang lem shaki wai khanang ba kentip ba namar baban pen sna ya kani ka jingrai ru ka dei kata hi mo ka thong ba ban pentip shaki pat ba ka film jing em kan pelat no hau lai tarik banai ba khat ar te pen saphriang lem kenya kanika link jong kanika video la da release hau ar phau tarik khanam ba ki ki brio ru baro hi kenya teplut ba ka jing em ba ka film jing em kan sa release no hau banai ba khat ar lai tarik mentaus nam Menta shawan penkut ikene ke jingkran jonga bat I ini arngot puron bat direktor. Tinggi kuat berikan kado buat I direktor ke kecing kerpat jong pi kepai ba nomor ba. Ya kene ke jingruai pian pelaj arfoterik. Ti barok ke jingruai jong pi ki hit barok kum apply ha YouTube. Ti film jikermen em kene ke jingruai kan hit kum bagi hit ki jingruai but nomor kene ke film en pelaj no aklai tarik ke kecing kerpat jong pi ke bakado. Teka jingkerpat jong nga kwa ban pan na pi ki baju support ya ka channel jongi ki baju setenat ban pe ki video bangi penmi ba pin kershan saya kene ka music video ngala yo mat ka bangin sa pelaj haka arpo trek haka por nriuje janmi te kumba phila ju support hingi tenga khami lenti ba ya kene ro pin sa I met but men same but da ka ba phi share but phi like but phi subscribe ro ya ka channel jongi Ti nomor ba kene ke jingruai ngalayo umat naka film jing im. Kedai kumbala batai ba kedai ke jingruai shot. Dia show ba pi paj ba pin shot ngakwa ba kini argut kini shot lang bat ngaman ta. Tilong nem men shot. Dai tor long. Toh biang bet to. Ngalayo ma ngapi ba I sa shi simpa. Om dan dawai bala penjam dei tang ma pi ban ai jing tengan. Toh, tapi agak tu. Te kum tu ngila yo bani shot bat I puron katno ke jing subang. Te direktor le im shot meno sin menekong. sin kong tun ki tanggung tu Terus tenat betak kesin menekong bat jing shot marma I ro por ba shooting ro kwa shot te mental yo shot lang bat nga.
Tinggi skem om day tang mangi ba kwa syat ikani ke jing ruai ngalayo mat. But pi ki paj baru andala yo sngawi ikani ke jing ruai haka arpo tarik pin sayo ban syat lang. Ti kuble shibon ni pi baru ki paj ba ki baju kersan. Ya ka channel jongi bat ngina kitbok i ba kiki badang trip hai ka kam. Berkum curu i poron jongi ba idang pen iya kasap la jong hakam ban upload. Wan shan lang no bat nga ngin ya lek men ngin le suha jing pang ji swai kan pe che ngai bat pi ba i